Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hakaway ka jingja ka balawan ra ya ka jingkol mar jingmot bat penlingo ya ki babon ki patba ki batmu banit say pisa na ka Meghalaya Rural Bank ki patba ka than umden ki haban siu santing ka kaway ka slip say pisa lani ka ta ka withdrawal slip haba ki tmu say pisa. Kani ka jingshim ka bu jong kinong tray ka te ka bank kala pau pertay menta ka sngi ha ka ba hadien ka jingyo jing ujor na ki babon ki patba katu kat ningut ki samla ka te ka than umden ki lalit jurap ban nap hi dala dia mar kmat halor ka te ka jing kano ha ka te ka jing let jong ki te ki samla lo ong babon na ki patba ki batmu say pisa ki ladap bantiet ka te ka slip ha ka dor ka basan tingka bat kano ba ka ni ka te ka jingshim ka bu kinong tray ka te ka bank Naba ha ka way ki bank judan satya ki bashim pisa kumni haba let say ni let tap pisa. Uway ni ki samla rang ba ka te ka than ubala let jurap ha ka te ka bank u Sylvanus Malay. Haba kren shagilat patay kubor ulapan pawi ka jing ngok hiya jur halor ka te ka jing shim ka bu jing kinong tray ka te ka bank ba dia thuru ba kinong tray ka te ka bank ha ka jaka bakin ay ki slip say pisa ki pak ban ki pat ba banit thiet na ka way ka dukan Xerox ka badan marjan da ka bahap siu ya ka dor ka ba santing ka teu samlau ong ru bahaga jing shisha ka de ka kamram jong ka bang ban penbiang ki te ki slip say pisa nei ka balingo ka long kumnu la pak ban ki pat ba bandit shim ki te ki slip say pisa na ki dukan Xerox bat hap ban siu da ka dor bat kenno ru ba ka ni ka de tang ka jing shim ka bu jong ki nong tre ka te ka bang na ba u branch manager udan hapdeng ka jing shim shuti na ka yang teu samlau la bu ru ka jing kentu shaki bor bahalor jong ka te ka bang bagi de ban shim kya lor ka ni ka benta bat le ya badon kam khanang ba kum kini ki jingsham ka bui ki patba kanam jashu nang ni shakman Mentang yo komplain ki ong bai ka pakar receipt pan belum bisa na bakar bisa ki ong pihak batik. Kos ni kos kita sudah financial lihat bukan ada betas ni kalau kos itu mungkin dengan banyak. Depresi orang terang pihak nanti. Depresi orang terang pihak nanti. Masa bapa bulan stok kan? Yes. Saya kata balik melawan deh. Betul kos ni. Balik kalau necessary balik customer cuti ke balik. Betul kos ni lihat ni. Mana boleh? Kata kajing le kajong i apa ki balik investment le. That's the part of business. Henry mendapat, kini kat kini client hidung ki, orang tiba pihak balik fit entah pihak balik fit. Kos ni dia magi dia masalah tengah usul itu betul kan. I don't know. See, suppose now if you wait, but we are providing it free. That's okay. But and what provision of the RBI can be like the I have not told them to sell. I told them just to give. But I don't know what is. But we have received that message that a lot of people have a lot of complaint. Masalah ini tu bahas should I kasih. I didn't tell them to sell. Now I just came here that we should keep it you. Why you tell them to have to go there? We also are not having time because we are. No, but the thing is that no, just give tell them to print it, and whatever you give here and provide them. Because he told me that he is not getting time to give. Yeah, that's why. And he also I cannot give from my bench to take that. That's why. Mana baca slip. Dia baca slip bisa. Dia kadang berapa dia? Saling kan? One room. Hah? Lalu? Room kita baca slip. Kalau saling kan? Kami ada mesti baca apa saling kan? Ini mesti apa saling kan? Sekolah kan? Ini. Siba, it is illegal ba? Kani kamla banlo. Whatever, ni kadi berapa kadi ke direction ke tempi. Yung na excuse kata buat. Ye excuse kata nginam nge. Nginam kata ba biyang pihak banpuyo. Na iyo kata ko kopi berjerok na pinay kopi. Berskan. Because we are not having the stock. Not having the stock, bila provide, make the expenditure of the bank. Ba, di itu manusia tu kaya MRB dan deh. Pakran mga ba malay.
Ông halor kini kadang ka antip kadai ka precision jompi ne kadai ka sing ne kadang bakla jompi ne ngidep. Just now we đang yok complain lagi ba ngelawan habran jompi di tindak. Ti kini ki withdrawal slip and deposit slip ki haban purchase ki haban liquid nang tu napo you. Napo itu ki cyber napo. Kini ki client jompi ke kini ki you. Kini ki withdrawal slip. Ba kali na kini ki yung staff yung piga. Kuno kini pa iba bro ki bapli ki entit mena san ka ko withdrawal slip. Kaya gini ka banda ini. Kena Iba. Nga bam dan sugar step nga hazard su. Dan sugar step. Lagi ngala hazard sa ang ibu. Nga hazard su nga ang sonra hangge ngapti pro nilya yu tu. Ngala ang yu hazard ko. Lagi ngala ni ai ne. Betul ke ngai? Ngayu betul nga ang hazard sonra hangge. Betul.